Hadien ba la ïohi ha kawei na ki lad pathai khubor ïa ka jingjot jong ka surok naduh Mawmaram, Nongthliew, Mawmih bad Mawlyndep, ka seng HNYF hynnin ka sngi ka la leit ban jurip ïa kane ka surok. Ha kane ka jingleit jurip ka seng ka la lap ba ka jingjot jong ka surok kam dei na ka jingtrei torti, hynrei ka dei na ka jingïaid jong ki trok kiba kit 30 ton haduh 70 ton na katei ka surok kaba la buh ban ïaid tang ki kali kiba kit 9 ton shapoh. Ka jingbun jong kine ki trok ki bym dei ban ïaid na kitei ki jaka ka la pynwit shibun bad pynsuki ruh ïa ka jingtrei ïa katei ka surok, haduh ba ki nongtrei kim ïoh shuh tang ban pynïaid ïa ka roller, hynrei la hap ban pyllait shuwa ïa kitei ki trok bad ki kali kiba bun kiba la ap lypa. Na ka liang ka seng HNYF ka la byrngem ba kan buh noh da ka road blockade na ka bynta kitei ki trok bad ban shah tang ïa ki kali kiba kit 9 ton ban ïaid na kitei ki jaka. Ka seng ka la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ïa ka jingïatreilang khnang ba ka jingtrei ïa katei ka surok kan long kaba bha. Haba ïakren bad u rangbah shnong jong ka Mawlyndep, u la ïathuh ba shuwa ban shna ïa katei ka surok, u la dep ban ai jingthoh sha u DC, SP bad OC ban pynsangeh ïa ka jingïaid jong ki trok. Hynrei u la ïathuh ba tang hadien 2 kynta ba la dep ban trei ïa katei ka surok, ki trok ki la ïaid na katei ka jaka. Katkum ka jinglap jong ngi haba ngi wan inspect mynta shane hadien jong katu ka video mynnin ngi i hapoh ki social media, ngi i kum ka seng hi ngim hun ban shu kut ban shu peit tang ha ki social media, ne ban shu comment pathar, ne ban shu beiñ ne khoh, khlem da tih ïa tynrai, khlem da lap ïa ki daw tynrai. Te mynta hi kum ka seng na ka liang jong ngi na seng hi ngi wan ban peit da ki jong ki khmat shane, naduh na Mawmaram ter ter, haba ngi wan nangtei ngi i da ki spah bad ki hajar tylli ki trok kiba kit overload, kiba ïaid na kane ka surok. Katba ka jingkynthoh pat ba ka jingkynnoh mynta ka leit sha u kontrak, hynrei ka jingjynjar ka dei ïa ki paidbah nongshong shnong, ka jingmyntoi ka dei tang na bynta uwei ar uba im ja na kane ki transport illegal. Kiba shu kit ki trok coke kiba katno phew spah tylli, ki trok kit shini, ki trok kit kiba bun bah, kiba ïaid nangne kiba la long over ka load. Te ngim lah ruh ban len peit, dang mynta kine ki sngi ngi dang shu i kiba la dep, ngi dang ïohi ïa ka National Highway 6 shata shapoh East Jaintia, haduh katno ka surok ka jot. Kito kiba la trei da ka NHIDCL, ki company kiba heh ba heh ki trei ïa ka, kata ruh haduh katno ka surok ka jot. Namar balei? Namar ka jingbun palat ki trok ba la kit overload. Katno tam ine lei i surok iba capacity jong ka kan long hapoh 40 ton. Hynrei mynta ngi i, haba ngi wan mynta hangne ban peit, ban ïit bniah pat, ngi i ba kane ruh ka surok ka ngat ha kajuh ka pot. Ki trok kiba ïaid nangne ki kit kumta hi, 60, 70 ruh, tam nangta ruh ngim lah ban tip ka jinglut jong ki. Bad i surok i barit. Kumba shu ban biang sa shi bynta kumba la kren Bah Andrew mynne. Long ba ka jingeh ka long ba ngi ïohi ba i surok i dei i barit ba tang kawei kali la dap. Ka jingeh jong paidbah nongshong shnong kata. Ka wanrah ïa ka jingeh ïa paidbah nongshong shnong. Tang kawei kali la dap. Mynta ki wan kine ki trok, tyngkhuh shabat kali kiba wan na Shillong, kiba wan ïew, wan hat ki, ne kiba mih na shnong, kiba mut leit sha Shillong, kiba mut shim dawai, kumta ter ter. Poi block. Namar balei ba ka khim ka surok. Namar ka surok kam pat ïoh, lada ngi kyrpad. Ngi phah ka message sha government lada na kane ka surok ki la hap ïaid ki trok ba kat kane sanction ruh ïa ka surok da kaba heh ba kan long kylluid. Kan don ka safe side ruh ïa ki paidbah nongshong shnong khamtam kumba la dep kren mynne ba tyngkhuh bad ki jaka ïew. Haba ki tyngkhuh bad ki jaka ïew teng teng ki kali kiba la, ha por ba thylli ka speed jong ki haduh wow. Ha por ba ki lut pat haduh i tang ba kin ïaid ruh kim lah shuh. Ka lah ban wanrah kano kano ka jingmynsaw ruh. Ïa kata ngi na ka liang ka seng hi ngin ym shong khlieh kti ha kaba ïadei bad kane ka issue. Lada i donkam ban buh da ka road blockade shuh ruh na bynta kine ki kali overload, ngim banse, ngin mih beit shakhmat, ngin ïaid beit ban buh da ka road blockade ïa kine ki overload. Ngin shah beit ïa ki kali shnong kiba dei hok ban ïaid katkum ka capacity jong kane ka surok. Ngin ym shah shuh nangne shakhmat namar ba ngi i hi, ngi pyrshang ban kylli bad ki manager, kine kiba trei shane, ki ïathuh ïa ka jingeh, teng teng ha por ba dang mut ban siang rong, poi ki kali, poi ki trok, ynda bat ruh kim ïeng, kim sangeh, kim kohnguh, poi sha nia, poi sha dait, ki tim sha da ka sih ka sang, pdeng kum kata ka kam ka surok tang ka roller pat dep ïuh, la ïuh noh shuwa ki kali, shaei kan shan ka jingtrei. Khamtam mynta por ïur ba khyndew ka dang jem, sa u slap u pynthut ïa ka jingslem ngim lah ban ïa shah liang ïano ïano, hynrei ka jingeh jong ki nongtrei ruh ka tyngkhuh kumta ha ka jaka ba kin ïoh trei 8 kynta, kin ïoh trei tang 3 kynta bad 4 kynta. Shano pat kwah ba kin shu dep noh matan matan. Te da kaba burom hi, Ngi buh, ngi pynpan lang ka jingkyrshan ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ kiba dei ïaid na kane ka lynti hi ba kin ai ka jingïatreilang ban pynlong da ka road blockage khnang ba kine ki kali ki ngim tip ki jongno jongno. Mo, kumba mih ïa ki comment section mynta tu ka ïu kumba mynnin ba dei ki high truck high level ne ki kpa level ngim tip ïa kata. Ngin hap hi ban pan ïa ka jingkyrshan, ngin ym shah ban ïu kat ban pynthut pat ïa ka jingtrei. Namar lada slem shah kynthoh kontrak, lada kloi pat mynta, nsiang mynta por ïu ruh kam long hi hapdeng ka um nsiang rong kumno kam long. Bad ruh sa kawei ka long ba kumba la ïathuh mynne ba hapdeng jingtrei ki don kum kita ki case kum ki tyngkhuh ba ki truck ki rat la ka rat ki ïaid la ka ïaid. Te ka long ma jingthut ïa ka jingïaid beit jong ka kam hap ïadei bad ka jingïaid jong kine ki jong ka kam. Hap ban dep kloi kan dep slem noh. Mynta siang rong mynta tang shi kynta, tang shi kynta pat don. Trei mynsngi mynmiet la wan ki truck da ki hajar tylli ki kynjuh shano kan shan ta ka surok. Khamtam mynta por lyiur la dei ban da ka ailad ka bneng ki jaka jaka ba long ban siang rong. Te mynta ban shu kynthoh than ïano ïano kam dei. Ngi dei ban da wad sha ka jingshisha kaei pat ka dei ba pynlong ïa ka. Mynta lada ka kloi ka duh ruh shah kynthoh, lada slem ruh shah kynthoh, te kata ngim lah ban pdiang na ka jingshisha hi na ka liang jong ngi ngi ai mynsiem ïa ki para doh para snam kiba la lah ban shim ïa ka kam ban pyntyllun shait shait ïa ka kam. Kita hi. Ka mutdur ma phi. Ka surok kaba dei ban ïaid tang ka kali kaba dei 9 ton shapoh. Mynta pat ki kali nga i 16 tayar, 24 tayar. Nga la kren mynshuwa ruh hapoh ka media ba wan kylli uwei u media ïa nga. Te nga ong te ngan kynnoh ïano kein, 40 ton, 50 ton, 30 ton, 60 ton. Kam dei ka jingjot. Bad ka jingong jong nga mynta nga mut pynshai hangne ka long ba shuwa ban shna ïa ka surok Mawlyndep, u manager jong utu u contractor ba trei kane ka shnong u la phone ïa nga u ong ba phi long ba ban pynsangeh ïa ka kali ba ngin trei ïa ka surok. Nga ong long, ym long. Nga thoh shithi sha DC. Leit peit ïa DC leit kylli ruh. Nga thoh shithi sha u SP. Nga thoh shithi sha u OC ban pynsangeh ïa ki trok katba dang trei ïa ka surok. Katba ki sangeh tang shi kynta ar kynta ka surok dang trei. Ki trok hadien tang shi kynta ar kynta ki trok la ïaid. Te mynta nga kum u rangbah shnong hooid nga tip ha Mawlyndep, hooid ka jot ka surok ha Mawlyndep, ïa kata ngam lah ban len. Hooid ka ïoh, tangba ngam tip pat ka quality ka dei nangno nangno, kata ka sa peit ka department, ka namar ngi don ka jong department, department kan sa peit. Te nga kum u rangbah shnong pat ngam dei expert ïa ka surok. Kim tip tangba nga ïohi tang kawei ka long ba ki kali, katkum ka jingtip jong nga ruh nga tip tang kawei ba ki kali ki dei ban ïaid tang kiba 9 ton, 8 ton, 9 ton shapoh. Ki kali pat ki ïaid na Mawlyndep da ki hajar. Shi miet shi miet, shi sngi shi sngi. Kiba kit 40 ton, 30 ton. Ka trok 16 tayar, 12 tayar, 18 tayar, 18 tayar, nga lem da tip bha ïa kam dei. Ïa tang ma nga i ki trok baheh baheh. Haduh mutdur ma phi ka ïaid nangtei na surok ha ïing jong nga shapoh haduh ka ïing jong nga ka khih. Te ïa kata pat ngam nang ban blame. Ai ba ka sorkar kan peit ïa kane, ai ba ka department kan peit ïa kane. Namar ngam lah ban judge ma nga, ma ngam dei expert ïa ka surok, ngam dei expert ïa ki trok ruh. Tang ba tang kawei ngan kylli, nga la ïohi kata pat. Na Mawmaram, u DC jong ka East Khasi Hills u la thoh nangtei ba yn shah ban ïaid tang ki trok kiba 9 ton shapoh. Kata notice nangtei. Leit shon dur ruh ïa katei da phim kohnguh ïa nga. Ngam tip ïa ki law mynta. Ka don ka notice nangtei. Leit shon dur ïa katei ruh. Te mynta pat DC Ri Bhoi ruh nga tharai ngi la dep thoh ma ngi la tharai ban tip. Ym shim khia. Mutdur ma phi lada ka juti jong nga kaba nga dei ban, kaba don tang 3 inshi, u phong u briew ban 6 inshi te jot ne ym jot ym tip. Te mano ba shna bha ïa kata ka juti. Sniew company ne, sniew tu nongphong ne. Tang kata ngam don ban kren, te ka department kan sa batai, kan sa leh ïa kiei ba donkam.